Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Titos Khan kum unong mikmat jongkathan sora barok away. Uloong bagani kajingle kaseng All Khase Meghalaya Tourist Taxi Association kalakta yakathan sora barok away bat shakiwe de kijaka. Ngampersha yakajingle kaseng AKMTTA Henry Banshupin sange pat yakikali kamai tourist kalong ka kabamla pan priang. Loong uba Titos Khan habakren matkilat pathai kubor mentak si palay. Uba Titos Khan uloong bahoot ngampersha yakani kajingle jongki Henry kakta pat yakathan sora bat kiwede ki jaka namar ha sora ki babon ki jaka jungok kai bat ki brio ru ki imja lingba ka jingwan ki brio banabar Henry menta layathu banadu baja kumni bon ki nong jungok kai kim shem lawan chu uloong baka jingle ka AKMTTA kalong kabadai ha kawai pat kalyang ban shim hino daki kali tourist ki bana ka jilla banya lam ki nong jungok kai perthai ha ki jaka hapo ka jilla Henry ban shim pat ya kani ka senjam ban khang ye ki kali tourist na Assam nginumla ban padiang uloong ru baling ba ki khubor menta kasngi ngilai I ka jingsha khang dot ki kali na Meghalaya ha ki nong Assam bat kibalakta pat ya kibalet pha sumar kibalet cheki airport bat kiwe de ki jaka nalor kata ula kentu ya ka sarkar ban thau no ya ki policy bat habakhot ya ka jing yalang de ban penti kana ban pen orlong ya ki jing dawa khnang ba kanum ja shu kum kani ga jing ja nang ne shakhaman na tharai na kaliam ka jokhi lei I ya kini kisi ka don kani ka jing khi ka pala pulong na ka All Meghalaya Tourist Taxi Association hakaba ki don na kijong ki jindawa na kalian jong ka association hakaba ki dawa ba kini ki kali ki bawan na ba kung ki tourist taxi na po Assam ba ki ka jindawa jong ki kalong ba apa ki wan ra ki tourist ang ni kalong ba nang ni na shalong la ni na kinu nu jaka ki ba pende ban ra pa ki tourist ki tourist destination kemudian label le ada ki lokal taksi le ni ki local tourist taxi kung uwi na ki nomi khmat jong ka thain sora wala nga long tang kum MDC ru nga layu iba kani ka jing ki kaladon ka jingkata hoy ngam penrem ya ka jing ki jong kini ki association ndai kum u nomi khmat pat jong ka thain sora kham tam ka balong ka we na ki jaka jengok kai perthai ki ba pau nam haka perthai baro ko ladang ya compare ba ki we ki tourist spot la ni ki tourist destination ki badon apo ni ka state ka jomi ka thain sora ka ade ka we ka bayar but kumbalong manta ka economy la ni kayo ka kot jong ki pai ba jong ka thain sora ka la dependent aka tourism ki don ki be involved directly ki don lu ki be involved indirectly hi aka thain sora hadin ba ka MCCL ka pade ka we na ki pliang ja jong ki pai ba jong ka thain sora ni ba ka tourism kala de sa ko we pa ka pliang ja ki ba pun ki nong song snong ki bala retired na po MCCL ki ba shim BRS ki bala shong thai no dang shen manta ki la sedang ban sengi ki homestay dan ki hotel don ru na ki ba shim da ram ki ba shim ki loan na po ki bank ki ba shim ru ito ka scheme na po ka tourist department hakaban sengi ki lodge ki joki la ki homestay ki joki tela da kadon kung kani ka junya ki kha kakata pa ki kamtam kum no ban pi ka nila sha lang shock aka COVID-19 lada kum kani ka jingja last time ru kaladon ka khep ka baladon kum kani ka jing don na kiseng halang di bas tamban khang ni tourist ki bawan lagi we pat kali ni soba kaniru kalakta aka tu ko tingi nakalian tu chonga kum no mi khmat na so ka de ga jing do nong ba crowd ya ka thai ni ba boy
Kani kanong kata tangi ka tourist spot apo sora de kala kata ru iki pat ki tourist spot ki badan na state ke jungi la kanong siya katan penusla la kanong siya katan west kasir la kanong siya katan jantia ba kum ta terta ka jing kren ka jonga mata si hoi ngayen na kabantay jong ipat ba ka katan sora pat kum ju ru iki pat ki jaka ki ba kum mga laong man ki don ki belum direct involved ki don ru ki nong di sya dan ki restoran, ki don ki dukan, ki daban. Nang ta ki don ru ki nong di jing di ha ki tourist spot ki jongi. Ki ba hitlap kum hapo Elephants Fall, kum hapo kini ki no kalikai, kum hapo Seven Sister Fall, kum ni ok shine no sitiang, bat ka Eco Park, bat kum ta terdet, bebon ki tourist spot, ki arwa kum ta terdet. Teka niru ka kata wat itu ki nong di jing di ru. Ki badi wat hidai ki tiar ki barit mereka ketalut kabamot generally kala ketalut ya ka yo ba hoy nga ong ba ka jungi ki jung ini kita resakti ka ki badan nong re makala jujaru ha ki wi state bakile amta tin re kabakung san galong ba ka ka problem ang ni menta ngalam kalong ba kasoka kadeban khot banyak keren bat kini ki stakeholder la kalong ki transport operator la kalong ki hotel operator la kalong ki wepat ki baya involved directly or indirectly bat kanika tourism mo kadi bandon kajunga keren bat ka ika bang kuat man keren ni kalong ba kana kalian ke government kadi bandon ya ka polisi kadi bandon ya ka system ti na kalian ngajing pat jungai kini ki taxi association mata kalong ba nisut ko mga laong mane nakalian ko ngaro na support e kanika jingeki ko joki nrai hako e kalian pat ka jingeki kan numan ra kanunu ga solution lada ka sorka baro kini stakeholder kimyawan ha kami jong ka jingekren banwat ya ka solution banwat ya ka system lani khamtam nakalian ko government banon ra ka policy ka basyai kabanung kata ya kiru bat hajo kapor kanung kata wa ikini ki stakeholder ki be involved ya ka tourism industry dina ta kadaw ka jingketu junga hangani kapor kalong ba nakarpat ini taksi association bakat ba ompat la bani pandai bakinwan sa kami ito kasi kran banwan ra ya ka solution kabanung kata ya ki wepat ki stakeholder bat hajo kapor bakinung pat le ya kani kam kat ba ompat dep ya kejunya keren. Nama aku balong mentara si kai ka bakta amdi bakta menta tangi rasola, amdi bakta gi tourist destination. Nanti kalau kata ru menta gi brief jungi gi balik si asam. Kumbani ilang baki social media mentara si baki brief gi balik jinglen syagoti, gi balik Sumar, gi balik si airport, gi balik si railway station, gi balik Donkam syagoti menta la kata lu. Okay, telada kani ka konflik kaya piteng kan wara ka jing e ba bun yi pai ba trong chala te na ta kadaw na kalian ko chonga na sokhya ni ni kam ko mo ngong o na sokhya ru ye ka jing diman ka chongki te ka e ka pangakwa kan kentu yi ka sarkar ni por kalong bakin khot no ye ka jing kran jong ki stakeholder ro khat kham tam na kalian jong ka transport department na kalian jong district administration lani ka nakalian ka administration ni jong state berkawai bakin yawan banir keren bakan don no solution relum kumta kani kan kata siguna mamata kala sen ka wrong signal siapa ngayo kubur ba nakalian jong ki nong penya ki homestay ki hotel ki badon ko sora ba nagi wi jaka kalau maki tourist kila kan salut mentai ya ka jingwan jong labuk iki kamera ngai mental kasar te menunggu dulu te kini ki stakeholder ki badan ki bapenia ki hotel ki homestay menta da ikin sil tulap ikin nom tre ha da ikin sil ka ram te kini kalau kucing ya te ko we na kinong mikmat bare wala ngalong ang silu re na sokya kini hoy ngalai ilu aga demand kini ki all taxi association kalau baka an to district council Habire baka issue itu trading nation ka pamot ba kinu ki non tribals ki ba operate ya ka transport ki don kami ka trading nation kani kalong kalian
nadu ka Islam ki belada pengalakran ni kan ni mereka juga kalau bah kidon pat de kiwi kidu kompanian ada konstel nak kalian kecongar man saya keren po dorbar habede begini bentang nang bahkan long kecing perking yang kali buat nabar dah kiwi pat kilenti jong kaan minum lah manusia ni kaan yang lo keti lejong dan mereka berdan pat kiwi nak kalian kecongar ke ke bahasa pat ini baru hamtam ki asen jonggi malah dalam tu ini awan sekami tu keren dan kalau keluar dari keren sokaru ban penbore ke sokar baga de ban khot ya keren bahkan kata kan juga keren tu kanungkut tang ji keren kadi bandon ke komitmen nak kalian ke sokar kadi bandon ke solution nak kalian ke sokar ni ada isu kut keren tu ka pentai ya gini beli nama baga di manjung kiru ko mga ong kalong jinun hi agawe ke liang ka don nong rem hi dan re ban shu stop pada kita res bansu persange pat ikali buat lebar kelam kanu kelenti nasopat kalau komuniti tegata di kecil persno nakalian sokar kilakhan kabamod ada level jong deputy commissioner kamod kadai bandon ka komitmen kadai bandon ke jungnya keren kabalong don nongrim ndai bansu khat bansu ong ba mo ban ong toya call off no lani bung dam ta lani bansu ong wat lumle amtan dai kadai bandon ka polisi jong government ke government polisi kita menong ke basyai. Tim reha mo kali apa nga yang ba kam day pat an effect kani ban kata ya kiki terus destination ki bangidon naman ba ku mga laong mana kung ka thain sora ka thain ya penusla ki we ki thain di badan ki terus pat kinum kata